bat kadai ru din bakila wanra seka notice ke jonga da kitu kiseng balang ba kini ki brio hangtai podan kiti ki persyang ban pli ya katu ke parking lot klem da don ya ki kot kisla ki pabiang hadin baki wan mi syengi bat hadin bang apet ya ke NOC ke bala ai na ke snong bat kiba involve ha katu ke kam kandai ko persen ki ki kena ki bari na katu ka thai hiang tu ti nakaliang kejungi ke ke bangi ngila ban le ka long ba ngiyo ban penrung da uwei pat u local kena kasih hang tu ban le partnership lang kesenjam ka long tang ban syuyo ban aikam aijam ya ki try meluk kejungi ban ya dor rengkat lang bat utu try jong tu ke parking lot hang tu ti lingbai ta senjam i bangila persyang nakaliang ke department kejungi ngila yo ban pli ya katu ka parking lot bat ngilayo ban ai ya ka trading license lu da ka ba ni ai ha ka partnership kamut u local jongi ulayo ban le partnership lang bat utu try jong ka parking lot hang bat ulayo ban kamai ha ka business ka ba utu u parking lot u try ula seng ya ka kam ti kawi ka man sujubab ya ka jingkali ka ba jong elu ka long ba hadin baki lawan mi syengi ngilayo ban yakran baki dei ban aikam aijam ya u lokal jongi tang ber mdei tang ban susiu tulop yaki dan ban su pendon kam yaki baki dei ki try meluk ngilayo ban le sendan da ka partnership kamut ka share ka badai ha katu ka parking lot u try meluk jongi ru u yo lang ya katu ka share ti dada yendo iba bu ini ka jingkeli ilong satisfied ya kata ka jing jubab ka jonga ngatarai kani kadi ke senjam ka bagi persyang nak kalian ke jongi ba watla ngimla bante lakam nomor bakum ba fitip hi ubauri udai genuine non tribal ubalasa bat ngi palat daki nyopo prapo snem ban dinai u ka hok ba un pen bantrei ka no business ni ngasu bakamdei ka nanti tenrei ka bangi la yo pada ban negotiate pada ba udai ban ai kam yo try meluk da ka ba u yo ban ai da ka percentage hang tu ba un kam try sunan try ri jong iru rengkat long ban ya rengkat karukom trikam ka bor jimut jim perhat umdai tang try muluk jongi un susah pendon kam hakin don tribals ibadon rengkat bat ni hakani ka jela ka jongi ti ka tai ka dei ka jubab ka jonga ka bang submit syai elu badon burom bebu ka jingkeli